Blai shibun parlak saisen kai khublai phi ha ka karteng ka bathyang tam ka chang trai changi Jesus Christ ubana Nasaret te parlak ha ka ka por nga kwa ban ye share la mi phi ba nomar ba kidan pun pha ki parlak ki ba kli bang hato ka long pop na em ban bam kwai ban di duma ban bam duma nomar ba ki i ba shibun ki nong yalam niam ru ki bam kwai ki di duma ki bam duma komta tertar te kata ketika cingkeli ka badan kam ba ka bagi parlak ki cukeli te parlak na kaliang jonga nga syakwa cuba ben na kaktir ke jong play mo te pila pan syam ya na kaktin ke jong ublai ka ba pila ban pek na ka kitab ka jong u Isaya kalanong ka ba san pausan nang ta ka khot ka ba ar te ki kantin ki ba ong kum ne balai phi penlut sbai ya ka bom long pu bat ka jing trei jong phi ya ka bom pan kadang to sha skor piang piang yaga bat bam ya kata ka ba to ka men sim jong phi kan pen so ba ya la de ru ha ka ba klen te parlak kene ka klien ka jong blai ma kala batai sha yang ni ka ong ba balai phi penlut sbai ya ka bom long pu ka wot balai phi penlut pisa ya ka bom ban toi te shibu man ta phi pek ada phi thi ik jing bam ma phi thi ik ka ja ka pan man toi na ka pan man toi ba ka pan kadang ni te phi thi dio kwai man toi na ha to man toi na ni ka met upan bha na ni ka met ka mot la da dei bo pan bha to mot man toi re la da dei bo pan sneo ka mot u dei u bom man toi u bom long pu te pada phi thi dio duma ha to duma upan bha ne upan sneo ka met ko ni hab an bishar bha adang thi te ka no ta pe ka klin jong ble ro kang bat ka jing trei jong phi ya ka bom pan kadang sa thu ha to kwai upan kadang na shibu mata phi le trei lin kha wa phi ong mata dengan numra ja song shu ngan ra da kwai sikani ngan bam da no kwai la kadang la mata ko mot la poi hospital la yap sanan ta ka daw haba ngitip syai ba kwai dei uba pan kadang ya ka met chongi la ne udumaru pan ong phin bam kadang no da uduma phin bam ja shu ko bot tak sisngi thrai phin num im shu te kita ki ching bam ki dei ki ba pan sneo para bor nga ong phi parlak te wat num pelut sbai ban thet ya ki tu ki ching bam ki ba pan sneo ya ka met ka chong phi te ka ching kli ka chong phi pat ko ong ha to long pop naเป็นงั้นปุเลหัตกะลองปอบในอมาเป็นงั้นปุเลนากาสิทธิกะจงอุปอลชากะนากาสกภานากาสิทธิกะจงอุปอลกะบานิงกองกะสิทธิกะบานิงกองกะจงอุปอลชากินองกอเรนกะละนองกะบาลายกะดะคัดกะบาขัดเรียวบาดขัดเหนียวอีกันเปลี่ยนกี่ปองคุมเลยพีเพิ่มติบba philong ka ying song ublei bat ba umen sim ublei usong sa hapo jong phi te lada uno ru upenjat ya kata ka ying song ublei ya utaken ublei on sa penjat namar kata ka ying song ublei kalong ka bakhoj ka balong ma phi ken kat kan ka tin ka jong ublei ka sai bang ne kong phi phim tip pa phidei kata ka ying song ka jong men sim jong ublei kan dei ka met jong ni ba ka met jong phi ka bo ublei la ka khu ya phi kam dei ka met ka jong no rei ka dei kata ka ying song ka jong men sim jong ublei te ka tin jong ublei ka ong sung ne pe te la da uno ru upenjat ya kata ka ying song ublei ya utaken ublei on sa penjat te shibu mata phi phila sna ka yeng ka ba internet ba phila ai rong ai rob ba shibu wan unong shun
uno vreu bashon usuan ban bom me doktor nam ya ka yeng jong phi atau phi sotanat thrai ka thrai dalai le ro phinum sotanat te kum chu ru play ula thao ya ka yeng song jong u ka balong ka met ka jong nga ka jong phi ula thao internet ya ka met te andre la da ngi pat ngi penjot no ya ka met da kita ki jingbam kum ki kwai ki duma kum kita ki secret ki kiat ki drug dar ni penjat ada kita ki jing penjat ki jing pam ki penjat kawat thang ne ka tien ka jong ublei ka bat tai sai te ka ong no ya uta ken ublei un sa penjat ka bot ublei un sa penjat ni te hang ne ka la sai ka bot atau ka long pop na pan pam ya ki kwai ki duma nomor ublei la dap kan sai hang ne ba uno upa penjat ya kata ka ying song ublei ya uta ken ublei un sa penjat te ngila sa thu sai hang ne wa namar kata ka ying song ublei ka long ka bakhoj ka balong ma phi ken sa thu namar ba kata ka ying song ka jong ublei ka long ka bakhoj ka balong ma phi ken ka wot ka balong ka ne ka met jong ka met jong phi para dar ta ka daw parlak ka tien ka jong ublei ka da batai sai pai ni wa bat ka ong ru ane wa to sha skor biang yang bat bam ya kata ka babha to ka men sim jong phi kan pen so bha ya la de ru a ka ba klen te ni don kam ban sha skor bhai ka tien ka jong ublei namar ba pun sin hi ki pun bha ki parlok ki ba ngop ha ka kwai ka duma teng ki ngop ha ka jing bom tip kim tip ha ka por wa ki sedang kim tip ba ka dei ka bas neu ban ba meu kwai au duma dan rei teng na ka jing ya don parlok ki kong ngop la kong ngop dan rei la da phi ti banya pat na ka ne ka tien ka jong ublei ka wut ublei u ya lam ya phi sha ka jing si sha bat phin yo ya ka jing si sha phin tip la da phim tip la da phim pule ya ka ne ka tien ka jong ublei ka mot le se ka jing im jong ni ka chulang la na klam ka ne ka tien ka jong ublei le se ka jing im jong ni kan sukut ha ka jing jot te da ka daw parlok ublei kwa yang ni bangin sukut ha ka jing jot da ka daw yang ni ka ne ka tien ka jong u nang bangin yo ka jing sai nang bangin laj im na kita tersim jong ubaman te parlok ya le ban pule ne ka tien jong ublei ko ya ka ba ka ne ka tien ka jong ublei ka kran nang ne tang kini kin tien ki bakan liat parlak na ka banta ka buram ka jong ublei ha ka karteng ka jong Jesu amen